Mynta nga nang hiar sha shnong da. Nga mut leit sha shnong. Te nga shu pyrkhat bha leh, haba nga leit nga wan to nga ïaid lynti ruh em. Nga shu pyrkhat pyrkhat namar balei lada ka khie thma wah ba lai em. Nga sngew tieng leh ban sah sor Shillong leh. Namar ba phi tip. Ai. Te phi tip balei ba nga shu pyrkhat kumne, da wan sha shnong em nga sngew jngai ki mynsiem leh. Namar da sah sor Shillong em, kito ki kem shipai ba don beit sor Shillong em. Namar por thma em to em, da ki target, ki target beit ïa kito ki len shipai. Ïa kito ki jaka sah shipai em. Te namar kine ki len shipai em, ki long thik kum ki nongshun jong kiwei kiwei pat ki ri. Te ngi ba sah sor Shillong em, lada khie thma wah ba lai sa ka wan wait phom kum Shillong Peak, kum te ka Ñiewmer em, agei leh, ba sah sor Shillong te la agei. Na kata ka daw nga pyrkhat tang la wan sha shnong em nga sngew jngai mynsiem. Tang shu tip la khie thma wah ba lai em, krat beit sha shnong leh, ïa rieh beit sha khlaw leh, ïa rieh beit sha krem sha kroh leh. Namar kiba im sha nongkyndong ei te kin kham suk mynsiem, hynrei kiba sah ha kito ki nongbah nongbah, kito ki station ba heh em, to te kin shah target beit. Te na kata ka daw leh nga kyntu ïa phi baroh khoit kiba ju kyrshan bad ki video jong nga em. Te pynkhreh leh ka rep ka riang.